Ka jing betai kan san ka giza pen klut hakawe ka yeng hajayau pedeng shlong ka belajar ha ka jan mit jong ka Henry trik jeliung kala pen prap hom ki benta ka kinro hapo ka kamera sum Henry kalong ka badan bok bakam shamadan satya ka no kun ka jing mensaw ha ka ne ka jingja ki video ki bapen iya ki jing julor na ka ne ka jingja kila sapriang ha ki rensan social media ha ka singi ka babon ka kubor belayok lum kaya thu baka ka jingja kala wan hadin bagi dekat jong kalong yeng kala pen me ya ka ne giza ha ka por khat wei be jemen stamp hadin bakala bethei ha ka por kumba art lai pesan no phai singi namar ka jing khlan ka bor jong ka jing bethei kala pen long ki art liang jong ka ken ro hapo ka ne ka kamera sum bakin klam na lor ki jing or pat ki wei pat ki benta jong ka yeng la subaru baka ni ka jingja kala bandai na kadaw ka jing thot ha ka giza la antat baka jingjulor ha ka ni ka jingja kala kot de kilak tingka Ani dan bok ipa liam no ipa. Ya dia jingkia. Ani bok. Kalau kesat ang sudah sinan. Ani. Potassium, jadi bukan potassium. Ani dan bok ipa. Ani. Oh. Kumot mo sa tag do, nung ta. Kumot kamelay. Ni, nanti orang masuk.